Khublei step ïa phi baroh. Shisien pat ka step ba suk kmen. Te mynta ka step, ka jingpule ka dei na ka kitab jong u Isaïah. Mynta haba ngi peit ïa ka imlang ka sahlang jong ngi na ka por sha ka por, katba ngi hi ngi dang pyrkhat ha ka jingpyrkhat briew khlem ka bor jong u bahalor tam, khlem ka aiñ jong u bahalor tam, khlem da pynleit jingmut ïa ka aiñ jong u bahalor tam, kam don jingmut ïa ngi. Hangne haba ngi jlaw barobor, ngi kyrkait barobor, bad ngi hala, ngi pyrta, ngi thoh ha ki jingthoh ba man la ka por ban kyrsiew thiah ïa ki khun samla, ïa ki khun samla. Te hynrei bad ngi ïa pyrta hala hala i jingmut jingpyrkhat jong pyrkhat briew. Ngi sngew dei ka jinglah jong ngi. Ngi sngew ba dei ka jingstad ka jong ngi. Ngi sngew ba da ka bor lade hi ngi lah ban leh ei ei. Hynrei katno sngi eh kin shan kita ki jingpyrkhat briew ki jong ngi? Katno sngi eh ngin ïoh ha kata ka jingpyrkhat briew jong ngi ïa kata ka jingïatylli? Katno sngi eh ngi ngin long kita kiba ïatylli khlem ka aiñ jong u bahalor tam? Katno sngi eh ngi ngin lah na lade ban shan ha la ki sngi? Katno sngi eh ngi ngin im kum kane ka jingim kaba khlem jingshai bad ha ka jingdum suda? Katno sngi ngi lah ban ïoh ïa kata, lano ki sngi ngi lah ban ïoh ïa kata ka synshar khadar kaba khuid ha ka jingim jong ngi? Lano ngin ïoh ïa kata ka jingsuk bad ka jingkmen ha la ka bri la jong? Hynrei ïa kiei kiei baroh ba ngi pyrkhat kum ki briew ka long lehnohei. Namar ba ngim shym la kheiñ kor ïa ki aiñ jong u bahalor tam, dei na kata ka daw ngi nang shah pyndonkam bakla bad shah ïalam bakla, bad dei ma ngi hi kiba ïalam bakla ïa kiwei pat. Namar ba ngim shym la kheiñ kor ïa ki aiñ jong u bahalor tam, ngim shym la kheiñ kor ïa kaei kaei kaba u bahalor tam u la ai ha ngi ba ngin ngam jylliew, ba ngin pyrkhat, ba ngin puson. Dei na kata ka daw ka jingjot ka dei ka jingleh lade. Ka jingjot ka dei ka jingleh da lade ïa lade hi. Bad ka jingpynjot ruh ka long da ma ngi ïa ma ngi hi. Te ngim shym la sngewthuh ïa ka aiñ jong u bahalor tam. Te mynta ka sngi ngan pule na ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 5. Ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8. Ki jingtim, ki jingtim. Kordit ïa kito kiba pynïasoh ïa ka ïing sha ka ïing, bad kiba pynbun ïa ki lyngkha da kaba bteng ter ter, haduh ba ym lait jaka shuh. Bad phi da khol ma phi marwei ïa ka ri baroh. Nga ïohsngew ba U Trai ki paid u la kular. Bun bah ki ïing kin sa jot. Wat ha ki ïing paki dulan ym don shuh mano mano ba shong. Na ka bri waiñ, na ka bri soh waiñ kaba heh 10 ekar, yn sa ïoh tang shi khar. Na u shi thiar u symbai, yn sa ïoh tang shi khoh. Kordit ïa kito kiba khie dang byrngut ban leit wad kiad, kiba shang suwari haban da miet, namar ba la shongshit kiad. Haba ki ïaleh tamasa, kim ju duh ka marynting bad ka duitara, ka tabla, ka sharati bad ka kiad. Hynrei ïa ki kam U Trai kim kheiñ kor ei ei, bad kim salia ban peit thuh ïa ki jingleh jong u. Kumta ki paid jong nga kin sa leit shong mraw, namar ba ki duna jingsngewthuh. Ki riewheh riewhaiñ ki ïap jingit, ki ïap jingit, bad u paid baroh u tyrkhong ba sliang. Haba kumta ka ñiamra ka nang jlaw nguid, bad ka pynang ryngheng ïa la ka shyntur. Ki riewheh riewhaiñ ka Jerusalem ki noh jlang, bad ki paidbhur jong ka baroh shipaid ki ïa noh lang ha ka jingbuaid tanglang. U bynriew u dam ngon, ki briew ki la rit ria. Ki khmat ki riew ha nga mei ki la jem rngiew, hynrei U Trai ki paid u la kiew burom joit. Da ka jingbishar hok jong u Bad U Blei bakhuid u nang paw u bakhuid da ka hok jong u. Hangne ki khun langbrot kin sa bam phlang la kum ha la ka jaka phlang. Ki sikhun bad ki langkhun kin sa sngaid hapdeng ka jingjot. Kordit ïa kito kiba tan ïa ka jingbymman da ki tyllai ka jingshukor, kiba patan ïa ka pap kumba ring ïa ka kali. Kordit ruh ïa kito kiba ong, ih un leh kloi, ih un leh kloi, ih un mat leh mardor ïa la ka kam ba ngin dup ïohi ïa ka. Ih ka jingthmu u bakhuid ka Israel kan urlong shisha ba ngin dup tip kaba kumei. Kordit ïa kito kiba khot bha ïa kaba sniew, bad sniew ïa kaba bha, kiba pynlong jingdum ïa ka jingshai, bad jingshai ïa ka jingdum, kiba bujli da kaba kthang ïa kaba thiang, bad da kaba thiang ïa kaba kthang. Kordit ïa kito kiba ñiew stad ïa lade, bad kiba sngewsian na la ka jingtharai. Kordit ïa kito kiba shlur haba buaid, bad kiba shlan dih haba khleh kiad, kiba pynksan ïa u riewsniew da ka jingbamsap, kiba pynduh ïa ka hok jong uba lui lui. Te kumta, kumba ka thylli ding ka bam duh ïa u jingtangkew, kumba u langiap u nang lut haba jliah ka ding, kumta ruh u thied jong ki un sa pyut, u syntiew jong ki un sa man pui pui, namar ba ki la kyntait ïa ka aiñ U Trai ki paid, bad ki la ibeiñ ïa ka ktien u bakhuid ka Israel. Ka jingbitar U Trai U Blei. Namar kata ka jingbitar U Trai ka la khie ir pyrshah ki paid jong u, u la sei ïa la ka kti, bad u la snoh hai, bad u la shoh ïa ki, haduh ba ki lumbah ki la khynñiuh, bad ki met ïap jong ki ki la thiah hapdeng ki lynti shnong, la kum ka syndrum. La katta ruh ka jingbitar jong u kam pat jem, bad u dang thew shoh ïa ki. Ka jinghiar thma ki Assyria. Te un sa kyntiew ka nishan ïa ka jaitbynriew kaba na jngai, bad un sa siaw ba un wan na ba kut ka pyrthei. Ha khmih mardor katai ka la wan bak bak. Ym don uwei na ki uba thait ne ba tlot. Ym don uba ïohthiah ne samthiah. Ym don uwei na ki uba synjor ka jingpan. Ym don uba dkut sai teh juti. Ki don ki khnap kiba nep, baroh ki ryntieh jong ki kiba la wiat. Ki khnap kulai jong ki la kum u maw shamok, bad ki shaka kali jong ki kum ka er lang thari. Ki kyrhuh kum u sing, kum ki sing samla ki byrthen, ki byrngem bad ki kynrup ïa ka mrad. Ki rong soit ïa ka bad ym don ba lah ban pyllait. Kin byrngem ïa ka ha kata ka sngi, kumba kyrhuh ka duriaw. Ha peit sawdong ka ri, waw, tang ka jingdum bad ka jinglanot. Ka jingshai ka la dum ba tap lyoh. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Na kaei kaba nga pule, bad nga shem, bad nga sngewthuh. Te pyrkhat, pyrshang ban pyrkhat, ban sngewthuh, bad ban puson na lade hi. Te ïa kaei kaba ngi pyrkhat kum ki briew, ha ka jingpyrkhat briew jong ngi, ngi dap tang da ka jingduna suda. Hynrei ban ïoh ïa ka aiñ, bad ban sngewthuh ïa ka aiñ jong u bahalor tam, bad ban shemphang ïa ka aiñ jong u bahalor tam, te to pynshong dor, to pynshong nongrim, bad to sngewthuh hi na lade, da kaba ngi sngap shi sngap, bad ngi pule shi pule. Hangta hi U Blei Trai Kynrad un sa wan ha ka jingim jong ngi. Ym dei da kaba ngi kwah kloi lan. Kam dei kumta. Namar ba kiei kiei ki jingsngewbha ruh haba ngi leh ha ka jingim jong ngi, ngi leh da la ka mon sngewbha la jong. Bad haba kha na ka kpoh jong ka kmie ïa ngi ruh, khlem kha lypa ïa ngi ban leh ïa kino kino ki kam sniew. Hynrei ka dei ka jingleh lade hi. Te haba ngin kylla ruh ngi dei ban sngewthuh na lade hi. Bad ba ngin phai sha ka jingbha ruh ka dei da ka jingleh lade hi, da ka mon jong lade hi. Te dei na kata ka daw ym don mano mano ba lah ban pynkylla kaba mut lada phim don hi da ka mon ba jwat na lade bad ba phi kwah ban kylla hi naduh na ka dohnud jong lade hi. Te hynrei ba ngin shu ïakren ban pyni rongphong ba ka don kaba kum kata ba lah ban pynkylla, ba lah ban pynkhiah, ba lah ban pynkoit, ngam ngeit. Namar balei lada uno uno u briew um don ka mon na lade hi ban kylla, ym don mano mano ba lah ban pynkylla. Ka dei kata hi ka jingsngewthuh ba ngi kwah tang ban ïa bun paid, hynrei ngim shym la sngewthuh, ym lah ban hikai thikna bad ym lah ban pyni ka jingshisha. Ki balang ki long kum ki society, ki long kum ki skul. Lada kano kano ka skul ka lah ban hikai bha ïa ki khynnah, hangta ki khynnah ki sngewthuh bad ki pass bha. Kumjuh ruh ki balang lada kim lah ban hikai bha ïa ki para bangeit, ka mut kita ki balang ruh bad kita ki nonghikai jong ki balang ruh kan sa pyni hi ruh ïa u soh uba kumno. Dei na kata ka daw ka imlang sahlang jong ngi ka jot ka pra, namar ba ngim shym la sngewthuh. Haba ngi ïa poi kha poi man, para jait para khong, phi ong beit ba ngim suk para balang, para balang, hynrei phi klet ïa la ka jaitbynriew la jong. U Blei um sngewbha ban leh kumta. U Blei u khlem hikai ban leh kumta. U Blei u hikai ïa kaei kaba ka mynsiem ka kren bad ïa kaei kaba ka mynsiem ka leh. Namar ka mynsiem hi kaba U Blei u ai ha ngi. Ka mynsiem jong ngi hi ka bishar ïa ngi. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hi ka bishar ïa ngi. Hynrei to sngewthuh hi lade hi, wat long tang ban shu pynbieit briew ban ïoh myntoi. Dei na kata ka daw haba ngi lah ban trei ban ktah ban khih ban ksar, ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa kane ka jingim jong ngi. To ai nguh ai dem ïa U Blei. Namar balei? U long uba bha bad uba sbun. Te ym dei ba ngin pynlong blei ïa ki blei khyndew. U briew u dei u blei khyndew. U Blei bad U Blei ba don bor baroh um dei u blei khyndew. U Blei u dei u Blei uba khraw, uba ngim lah ban ïohi. Hynrei baroh khoit ki jingkren jong ki rmiang shyntur jong u briew ki dei tang ki blei khyndew. Wat ma nga, ngan shah tep hapoh khyndew. Hynrei kane ka mynsiem ka dei jong uba halor tam. Dei na kata ka daw to ai nguh ai dem ïa uba halor tam, namar balei? Dei tang ma u uba tip, dei tang ma u uba ïohi. Wat shaniah than ha ki briew, hynrei to shaniah ha ka aiñ jong uba halor tam. To shaniah ha ka aiñ jong uba halor tam. Bad to ïeng, bad ïa kaei kaba phi don, to leh da la ka mon, da ka mon ba laitluid, da ka jingsngewbha ïa ka aiñ jong uba halor tam. Hangta un sa ïada ïa phi. Jar uno uno uba don ka jingngeit ba skhem ha ka aiñ jong uba halor tam, hangta un ïoh jinglaitluid ha lade shimet hi. Te dei na kata ka daw lada ngi khmih lynti ïa kano kano kaba U Blei Trai Kynrad un leh ha ka jingim jong ngi, kam long tang lada ngi pang shitom ngin phai sha u, kam long. Tang haba ngi ïoh ka mut ngin phai sha u, kam long. Hynrei shi lynter ka jingim jong ngi ngin phai sha u. Bad ha la ki sngi ngin ïai phuh bad ngin ïai dap, ngin ïai dap tang da ka jingkyrmen suda. Te to long barabor kiba ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei, to ba ngam jylliew ïa ka aiñ jong uba halor tam, khnang ba ngin ïoh ka jingkmen ka jingtngen mynsiem ha lade hi shimet. Kam dei ba ngi ngin leit kren ïano ïano. Ka jingpyllait jong nga ïa ka video ruh kam dei ka jingmut ba nga kwah myntoi kumba kynnoh ki briew. Ka jingpyllait jong nga ïa ka video ruh kam dei kaba nga kwah burom. Ngan leh aïu kata ka burom? Haba lada ïap ma nga, ka mut ha khyndew hi hap tep. Kam don jingmut. Dei na kata ka daw balei nga pynkhraw ïa ka aiñ jong uba halor tam, namar nga tip bad nga sngewthuh ha lade hi ka aiñ jong uba halor tam ka khlem kordor ban ïa ka jingim ka jong ngi. Te dei na kata ka daw ha man la ki sngi ka jingim jong ngi, lada phi shaniah ha ki aiñ jong uba halor tam, lada ngi shaniah ha U Blei, U Blei u la tip hi na ka bynta jong ngi. Bad kam pyntieng pynsmiej, kam pyntieng pynsmiej ïa ka mynsiem. Wat lada baroh 10 sha kadiang kin khyllem, 10 sha kamon kin khyllem, hynrei hajan jong phi kin ym wan. Kata ka dei ka jingngeit ba skhem jong ka jingngeit ha ka aiñ jong uba halor tam. To ïeng skhem ha la ka nongrim, to duwai ïa U Blei, to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u, to ai nam ai burom ïa U Blei uba halor tam. Phin im bha im miat ha la ki sngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.